Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Wala ka sarkar kala sam yu khaw balakhle vitamin henry babun nei pajba nong song abaro ko wi jalla kila kentaj ban shim yu niu khaw bala sam hai ki dukan sam marbam ration katu kan ni ki ri pajba ki besong basa hakasnong malki shlong hala si ublei ka pratarik nailar arjar arpuar kila leira yu niu khaw shaka office jong ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district hakaba ki buar badai pej jongka office jongka deputy commissioner kila penshai bau new khaw bala khle vitamin udai bala sam da sarkar India na benta bantai ya met ka phat bat banyo ya jingka jingkhia hanrei na kaliang jingriu pajba ha ka jinga kran begilat pathai kubuar kila pen paw ya jing sosi namar ondala shet bat bam yo new khaw ulong thik kum kthai mombati hakaba wat ki khun ki ktiru kimtre ban bam satya namar uya pher na ukhaw bala sam pajba baro sikata hagi dukan sam marbam ration bat hagi dukan ka mo ka jing wan u chon kinong shong shnong min shim kayo na de ki si balang si palai ti ki ladan ki bawni thu enga ba ki ong ba ki yo yo khaw balong khle balong ku khaw plastic te hadin kata te ngala shimi ka jing ki kli ngan ni rum ki katu kan ni ki yin jom ki long kami ki lawan ban kran nga bat ni la lek pe kita ki khaw ki yin jom ki bandang la pe kita ki khaw ki yo leng ba karashan nga shem shisha ba kadon ka kanja jing khle kita ki khaw te ngala phun marmar ya i no ya ki dilas ki ya sam khaw ru kat ki bangala bandon number ti maki ti ki la penshai nga ki ong kong ni udai utau fortified rice te katkum ka jingtip ka jongaru ba nga yo sngo ba kadon kata ka pilot project ka ba ka central government mo ka persyang ban pentrekam leng ba kini ki khaw ba sam mo shakilong yang leng ba ka targeted public distribution system leng ba ka mid day meal scheme baru pemju leng ba ka ICDS te ka ba khla ni kalong ba lada ka sarkar kadon ni kata ka jingtmu ban pentrekam ni kata ka pilot project dakidi ki fortified rice lani rice fortification ru kabamul kadai bandon kajing ai jing hikai shoi ki pajba ningkong bakin tip kamut ayu kata ka rice fortification lani uai uta fortified rice bad hakaju kapor kadai ru bandon ka lengba ka tu ka awareness lani ka tu kajing hikai baki ai ki dai ru ban yo ka concern lani kajing menjor kan naki pajba hatu ki kloin em ban pediang ban ba mi ulu kau tinre kat kum bangi yo i menta pade lengba kata kajing ya bat kajing ya keren jonga bat ki katu kan ni yang ki balawan rai kan ni kajing ujor ki long kumi hi ki ong ba khamtam ki babun ki badan khondet bat ki badan ki mi ki pa bla temen hi ki ong kong ni shapting ban ba me lu khau te ngi ngim nut ban bam te kapakut kalong ba ngin subrat no yo lu khau bat bangin ha ban thiet khauram te mentang yo i ba ka sarkar ka persyang ban pendut pisar ki spa crore mo hakabaya dai bat kade ka fortification ya jong ukhaw ru ban le rice fortification bat hakaju kapor ka pendut pisaru ban mon nakabenta ban ai kini ki khaw ration at subsidized rate shakilong yang ki baduk te hangni kami gajing kali kalong ba lada ka sarkar ka pendut kata ka pisa nakabenta tang na benta utau fortified rice kamut kalong le no ai namar at the end lada pisa mi uli ukhaw shikipaj ba bat kipaj ba ken berat no utau khaw te niyo iru ba katkum ka guidelines jong kani ka rice fortification kadai bandon ka kenja label hakini ki wat haki berni khaw mo ban tho ba kadon kadu kata ka kita ki quantity jong kitu ki bak pikle hang tu le si lara kadai ka calcium ni iron ni oil ni sugar ni kat ka bak pikle hang tu kadai bandon ka quantity mo tingyo i ba kita ki le si haki berni jong katu ka basa mi ki khaw PDS kamdon kum kata ka label bad akaju kapor kadai bandon ru kajing penshai ke ba lesi don na pedeng kibru ke bala don lupai kajing pang ki bamlong ban ba mi rice fortified rice te kum kata ru kamdon te kadi kalong ka ba lesi ka babu jingma ai ki patba mo klem kanu kajing penshai ba klem kajing menjo jong ki ba pin shukle kajing bam ban ai ba mi ki bat kajing pentre kam ru kalong bai lingba ki scheme kadi kajing kle yoni fortified rice ki khaw ru kalong bai lingba ki scheme ki ba ban poi be le si shaki long yang ki badum lengba ka targeted public distribution system lani utau khaw ration uba paj ba hi ki bam ki long yang badum
bat lengba kamit demir skim kabakisam haki school yaki ki school ki ba mo le si ki kun baduk jongi kilai bat lengba ka ICDS te lada menta ka jingsam yu tu khau ngaso kata ka fees ka ban sam yu khau haki bit demir school ru kala dep ya te ka awareness ngi kat kum ka jing yu ajing tip jongi mene na po DC office ki ong ba ki lapha ki awareness ki la ai jing hikai haki school ti lada kila dep ai jing hikai haki school hatu kila yo ne me ki consent jong ki parents tani ka jing mundur jong ki mi ki pa bakin ai yu tu khau ban pen ba mi ki kun school kataru ka dei ka we ka jing kali tibat menta lada ka sarkar ka sngau shimkhia hadu kata-kata ya ka pat ka khia ka jong ki nong shong shnong ti balai kam ai bet kum baju ai men shua hakarashan kum kila ban sami udai nang ta ya ushana ya ata ada pulses ki pulses ru kila ban sam ya ka pin penut ka kror sakani ka pilot project sam da kini bat bangi tip ba lada kini ki ja jingbam ki runga ki tliweng ki baduk jongi kinum sab ai bat kinum le no ai namar ki papli menta da ka spa tangkar ki haban thie de udai shikilu ka do spa tam shikilu ki dang haban thie ti lada ki yo le lai at subsidized rate na ka dukan ration tharai kata kan bahashibul te ha ka jing ya kran jongi menta kasni habangi lai le ya kandu iba kurba iba dai ri SS jong ka food civil supply department ho jila ai ka jikular ba inshim banra shabahe ya kadisha ka sarkar ban pej halor kadi ka issue ba ka demand ka jong ki pajba hi menta kalong ka jong ki nong snong le si ngilam khmat menta na ka snong malki ba ni demand ka sarkar ba kin ai be daw taw plain rice ukha ubam dan kanu ka jingkhle lada phikwa ban ai ya kanu ka additional vitamins na ka benta ki nong snong ai da ki wei ki jingbam bat kan thup ya ki hapo ka thup jong ka TPDS hi but ai ki kata ka subsidized rate in shimkhia banekran te ka khubor pada kalong ba ngi bu menta ya kani hakmat jong ka sarkar hakmat jong kinong hikmat ki jongi bakinra ekadi ke issue shaka sarkar bat ba le si bakinra ekadi shaka sarkar pedang ba ki le si kinong snong bun hi ka balong menta ya ka bangi asngo na rum naneng ki bun ki bathut ban ba mi uni phau te kanong le no ai ki bakin penlut ya kata ka pisar ka spa kror ban penlut hakani ka fortification ni ukhau baraka ju ka por ka spa kror bakin penlut na ka benta ka TPDS baraka ju ka por baki bri pada kinum ba mi tu ukhau haka ba khadu baki bri kin shubrat tu ukhau te khnang ba ka long kumta mo ba ka pisar jong pai ba kanum le no ai te nga tharai kan lesi kan bahaya ka sarkar bukan priang mo ya ka jing don kam ka jong pajba ka ba pajba ulapan pau hi lesi na kum gini kinong khang snong ba ki ongi kwa be do kha uba kho ju ba suba ubam don jing khle ba la da phi isen ai yangi to ai kita ki we ki ja jing bam under the scheme of TPDS wan mentan sipang hi wan ai ka complain hi ba kurba te lemba i turu ila ong ni bang ngan te sitam ya kan ni ngarap te mengiyo ni tau kau ba long plastik ngindak tha baniat ru ulang kum mati te ngin susuk kay mangin bam yu tu khau dalong katala te ka sarkar kan ai hi yu tu khau bang jubam plain rice te tangkat tahi mo kong war oi ada ing hata nama ba ina bam jubo pan ilong yo pi ka jengpang na ka jeng stom ka ba kumnu pi menta pi babun ma ka jengpang da ngim kwa ka nyu tai kwa be do khaw ba khui ba suba ka mum khle i ai ma ma balai kham tam ki ra temen ba ne kum ki khulung ro long ta me ka bormen kata hi nalor kata so bakin ai uni ukhau te ka jing sisa kum yangi ki patba kila de ban ai ka ktien ba pe ngin ai uni ukhau ba kumta rei ndangi lalap mangi ki patba ba uni ukhau long kum ni ki saong pade ba ude uta ukhau ba ai ka syam ban ai kata ka jing sat ka jing kwat yani na tu kha rei ngim pa ban le tu kha nama nadu kanung kong kasengi ki klam ai jing tip yangi ka ai ru bangin yo uni kha ndangi la dep jet ngi yo uni khau ngim nut ban shat ngi la ya bret lut nu khau ru ngim nut ban bam nama da shat ru uper na ki kha long re kum kata kaja te ki khun kim tre ra ban bam ya kani kaja ngi su thet do khau rem le kam no ha ba ki khun ki thangan te ngin em pen bam ju bor yo tu ba kim bam te mo ngin pen bam ngim lai ki khun pen bam ju bor yo tu khau dalong kadala ngi kwa he do khau so khau chau bele hi ken bangin bam yo tu
kum tu ru ngi yo do tu khau ngi tei hi te kamet nama dei ke jable te ke tu mo kita hi wa ya kata ba pesokar kala ban ai be yo tu hi khau ba ngi chu yo inde ban ai do nu ba khle nang te ngi yo ka ju ba iba I ong hi yang I ong iba kurba I ong kat bala ngan ya rap hi ila ong hi ma I ro ba I ya rap te kata te mo ka song hai ni tingi la de wan na sete so bangin wan hang ni ru ila de wan so nang te ila wan ai ka complain wa disi ni tingi sim na I bala namalki kaurusan ndi tang bayo manga baru hi namalki ya un ka ni ka yau niu khao ngilap ningkong ilap sai tai we khnai basa hamalki iong yang ngakong suni pet bao tu khao trong pi ro mo nga belai ti ong ba u don u jin khle long pum kenja mambati plastik tengok nga ni to kata ngan pet ladang pet pada lap sisa hi entah ngila ai hi u khao ro seti sedisi PCR pila yu hi kumbala peni kong pi tu kha nama dak tahu bet pemati apa benyang kum dong ngila ban ban tu khao te cepat ulang pemati ngila ban ban tu khao long kat bala te mo lada ka government ka kwa ba yangi bangin sat in klan te ai kin ni kita ki jeng bam vitamin yang ada kuwe ki jeng bam kum ki sana ki ano ada kuwe ki bam ki dai ki bangin bam bat tau khau ba biang kan ndai u khao tingi kwa do tu plain rice ni kwa yu khao ba mix ni namarangi long ki ba ka lut men sim bangin bam yu ni khao long yangi yong ba mene bangi le ya kan do iba yong ba high school la dep sam yu ni u khao ba khle te yong na manta ba te tau be pinja dawa ban yu jing klan te kat ba na school te kitep ndai ngi tingin dan jing tep dan nong ai jing tep yang ni ti kum nong ila ban bam ni kat ba high school ro ki ban bam ye ki kon jongi klem da penjo yang ni ki ni pa ngi ngim dan jing tep ma ba se ong na ki kon jongi ro ki sat kim klan ra ke kada long kum ni te ngi ro ngi tiang ni kon na jong